Ningkong nga ka jingo pagaburam U Blei Uba pynlah nga bangan bangan dan hakani karansan bangan plai ka jing Daiahunlang Shem Mynsiem ka jing kya ka jong ka jing ka jonga ka babon kisnam nga lalindet no yo nga ai ngo ya ka jaseng samla jong ka KGP sinot sep ngi ka ba ai nga kani ka benta ba ngan yang hakani karansan bangan plai ka jing Daiahunlang Shem Mynsiem ka jong utrai banang pan jing U Jisu ke ka bulale ka jing ka jonga wala bon sien nga lalindet no yo ngan sedang ka jing iathuh ka jonga ka jing ka jonga ilong jing iathuh khanai belen kon ngawan lakhai nga ka yeng ka ba ni tip ang iathuh U Jisu ha ka balang Presbyterian put muri ni lalong ki Kristan ime ipa jonga ngalong ka kuning kong khandai ngot parang idon dringot ki shenrang lai ngot ki kanthai te ngilong ki ba jinjar ki ba kerdo na mangibon para tang ipa iba kamay hiyeng itre kam sarkar ti hapdeng gi jing apdeng gi jingshitom jong ka jing Henry ngilong ki ba shapting U Blei na Malayalam yang iban iathuh ya utrai ban open jong U Jisu ni smart balik ki Sunday school ipa ji sha bangin pem deng ila kham he ni Lait shi gi sang samla but U Blei Uba kamu air ko sap nga bangan yalam ya ka gospel lembaga sur Jingrwai nga ai ngo yo ki jinglong khna na dong alang sang class 9 ter kom to kisnem ngala wai ro yo haki babon ki jiaseng ki bialambon ki pastor ki bala jalam nga ti hapdeng ki jing jinjar ipa bapli kamai marwe ni don ka jing kerdo ro ngi jingshitom haki school ki jongi ki jing pulie ki jongi ngi jingshitom hayeng but ka jing alam ka jong Blei hapdeng ki jing ni job ki jing pulie ki jongi but ondala kham ondang la kham ngala kham he ngala kham san ngadep ya ka degree ho khandai spa khandai kawan ka jing perkhat ka bakhya yang abu khoning kong athrang bangan yo kam kloi na mga yu ki jing ket ka bakhya jong ipa ti hapdeng ki jing kerdo nga pha U Blei apa Blei nga ai tilot ka Jingrwai na lo bangam yo shu ban beteng ka master degree na marbang ka percentage nga ka lo but U Blei daga ji snei ka jong o mo yarap kita ki ba phai ka khamat shu hapdeng ki jing ki babon nga yale ki competitive exam ha ki kamro ne ka bakhat do pa ki jing do jikremen nga pas ka exam MPSC ba nga yo ka kam ka banga tre benta te hadin kita kelawan ka khamjing jathat hayeng namang ila khamya dap ya biang khamya lalai than ka kerdo ka ban khia mo ka jing jinja tinga yo ka first posting shmo korwat maka post ka jongi ka dei ka transfer bro ko mi thalia tinga dang khna ma nga ai ngo U Blei bujba ka jing dwai i ka jiket bakhya jo ka yem khoning kong arpusan snem nga yo ka ni ka kam ba ka first posting jonga ka dei shmo korwan Southwest Khasi Hills ondang ala sedang bentrei syati tang apro arsnem laisnem ki kyrkhu ngala yo ana upkan rat ngala den sedang benlendet no yu nga dunai ki jingduai ti ondang la dunai ki jingduai ka kabu yo saitan ondang ala lendet ki jingduai u saitan sedang ben ikwa yang ai ki jing sobha ki jing thala ki jong ka perthai ki kamdi bia ngala di ki jing sobha ngale chnu ngale ben sedang balik di party, sedang balik di drive ngalek lot baroh khoj. Usitar sedang mante ban khom yang kata ka sedang nandu ki ajar nyo ajar pra ter nama ajar lang yo kam. Ne haduh ajar khat a. Wal nga sedang ben be ki jing sobha. Usitar sedang ban bat yang nga nak shapting U Blei ngam denut ya belek ki pop ki besir khe ani wat lang lale ya ka pop asang belek ka pop ti on the one ajar khandai ki jing ka jonga nga suthuk alan det ya to ko por ngam smut ho on the one ajar khandai nga sedang benyo ka jingshitom ka wai ka jingshitom ngala kordet bha ta ka jingshitom ka sedang ni kon ka jingrwai pri kawan be janmiet aka shibnai kla ban riu nyo sien kum tu ne kat nanya ki banai kata ka jingrwai pri shi wan sau buji shanai pan kordet shisha kan ne ki ar lai kan ta ngala sedang balik wat dawai nok la sedang ne ar lai banai namang ngaso jincar syak ka jingrwai pri ngaso mblon kalat berap leng apisa
tinggal alik ki doktor kat balik ki obat gastrik ngal asyuhun ningkong kita dawai kiram asyang doktor keleng-keleng po asyolong kat ami ibrai kata jingrwai pre kanang wan bun singi kashibrai kanang bat bun kenta di kita dawai gastrik kat balik doktor kami rapsyo te kat ami ibrai tu sedam aja khnai kalau nang jur hanya ngasngap ihaladi ngal asu kordet shisha ta ngasngap ben ngani tho angnu mana marba kalat ki jingarap tingi wa tang ki jing sumar ti ki ya ki por kum to ndala apoi Desember aja khanai kata ka jingkroi pre kalawan man kasngi bat baroh shisngi ngam jinut shu tang ban bam ro bam ka jingkroi pre kanang jur bun sin tendung ngasem dak om ngadi skat aklak ngatendung tang ban penmi no saban mengan kampengan tang hadian khasan phomit kala kan roi biang kenta ngala rekho bhan ma ban bam ngam nut shu ngla sa astang lai phandriu kilo re ka jing kya ka jong ka jing ka weight ka jonga ka long bai sop hoi do sop an ngam ju khamtam mi ka ta ngam de hi basngai tang ba ta ka pong ada astang lai phandriu kilo ngla rekho palat ma bangam nut shu ban bam ka met ka than be ngasu tho ka khlan ka met ka than ngam tip shu ka ni ka jingshitom jonga ayu tin dala poi December aja khandai ngala kodet palat haduh bang ngasong ngam don jing em shu ngong hayeng ya lai no hospital ale hospital pot Nazareth ki treat ki ong gastric ki ati ki injection ki ngala sngo khlan ba phla ka ta jingshitom ka bang sngo tang la i ka jing roi pre ngalong normal ngalong be khlan shat be bormet jonga ka long be kumju ba khlan kada don ka jing roi pre bang sngo kumaniam te ada ngala shitom palat hata December aja khnai ngo hi le no hospital hayen lu kelai tieng kelai ngo ta jingshitom janga kamno ti dale Nazareth ya astio ngala sngo koi wano shiyeng ki dang sa kita ki injection ni ki dawai man dala poi hi tang apa dang atyo nga shitom biang kata kala nang jur ngala lap ka jinglengok ya ka bor bandwai ngam don shu ngala sang ledet U Blei ti ba haduh ngong hayeng ya le no spo supakir nama doktor thank you de gastro ngoy ade ka kpo ya le ang ta po supakir ngla syam ben nama mang ashtendung bun sien kan shirondang lami lam kasnam te ba di bal among nga nang perkhat ski jingpang sniwi yue ngala syap ting shisha ngam syam phang shu ba ka jing kordet ngakwa tang men yo no klo ka jing yaram nama bang las ngop stom balan dala ya po supakir ngla syam be ya doktor thank you ngaya thu ita kar kom stom jonga is ong to sawan la shai ngala lengo mo kim admit kim e ta ka jingshitom jonga ti shwan be shi yeng nama ka de janmiet ni le kyong man la shai ti ngale la shai biang dala poi la shai ngi rung ha kamera jong doctor thank you yong rung ha kata ka kamera nge mi nang ta ada peit ta ka kamera ka teng jong doctor ka bot nim jong doctor ka de neuropsychiatrist ngam pale jingmot hi namar bang ka tang mangan yo no ka jingarap mangal kordet shishala bro shi snem khamtam ha to bana December ti kata ka di January aljar shpong ka bangalai para dok thank you ti andala rung hang ta ti doctor di psychiatrist ngampat tip ngastom iu ne pharung ha kamra jong neuropsychiatrist ngarung hata kamra ti doctor ong iathuh yak history jong ka jingshitom jong phi ngaiathuh andalai thu yang om lilai etsuki na mai de imdei khasi de asmis yang ka di mind sickness jingshitom ka kateng psychosomatic sickness kadai ki jingmut je perkhat jangam dei bangabiet tang balong ki bongon rai kita ki jingshitom jangai belong nabar te hadin nang ta ondang ngalayo ka treatment ni ngabangalap tlot plak kamet hadin kata ngapoi hospital hi hadin atayo ngapoi hospital bakamet ka tlot ni nadu ngami pat na supakir ngkat ki dawai bes sumar ta doktor ki bonjat ki dawai ngakan mau kasi banai ngadi di khandai push pojat nang tang astang yo bor kata ka jingkroi pre kelas tang kham duna te dahadin layat usnem ajar shipau ngalas dang yo bor bat namar baka kidap ngasuthu dengan suthu menta ke bagi dawai ki control jubor ya ka jimut jim perkhat jonga nong la lendet U Blei ka bor pan khia ban phai U Blei ngam phai ngasngong ngan ai tilot pe hi dawai ngala stang ban ngam jliu pat ha ke jing em ka jonga shaki ke ki jing sobha ke jing thala ke jong pathai ngala long ka powerful instrument jong saitan hanu badon ke jing sobha kin khot yanga ngalong kan pen khi win
kabashir kay on dala kiwen yala dia ngamon shu bangan don hang to ki bangam Lait ki beer fest ki inong tem ki nong pot hang no benon ka jing di ka jing ya bam badon ka jing ya kemen ka jing sobha hang ta ngasutra ngatrang sliang bandon hang ta dengan ai ngo U Blei bangalong kumni ko mangalong de tang ka jing pan em ka jong o ka jing pan kya ka jong o tinglas dang bandi tikidawai hadir arsnem bangadi tikidawai ngalas dang ban sengai ban put up weight ngasu thuk man tai kidawai ki arap na wei pejat shwei kidawai ki badi bun snem hadir arsnem ngalas dang ban put up weight ngas put up weight ben abnormal ngabam jus ngai ngala long ba put be la long ba blot tik break le ngok lut rei ka jinglong kamet kibri kim dakli than shong ni pilas nga ni pilas nga naru nong ta raja khat arshnen ka jing put ka jok kamet ka jonga haduh ngapai haduh arja khat prabu Blei pun khia ka jingpang kam sim jonga nga don riu phau kilo ngala long obese what happening kita kidawai kita anxiety attacks ki ba doctor shi iathuh yang ngam jo thia hok men kawan ka jing tha ka from outside kam de ka jingpang shieng ka khli ka ben ka khia ting ka tha long migraine kum tu ngal shubam ri nang kidawai na mar bangala don ha pop jingpang ka pop mentang su tho adin bo Blei lapat khia nga reng tangla snow ki jingshitom bangam don bo shu bandawai nga shmare ich doctor te kat ba jingshitom kin ai be kidawai kaya di be dik kidawai kan rais nam lenter ngadi re pedeng kita ki baroh Blei bang pelari ciem jonga araja kat pra agapor ka bangam poi perkhan jeseng ngam Jingrwai shu ngai kai Sunday school na bangam da poi tikana shu re Blei pelait dot iki in ki jing kai ki jing jong ha to ka por pelait te onawan araja kat pra ngalalong so easy dia transfer rubiang da myor rubiang da pa sugar hills rubiang mangalala ban so tanat ya dia ban amuse dia ki jong perthai te long ngadang long barweng pat shong kurim te hadin nang ta ajakat pra ka ban kan san ka transfer order masuk ka transfer order ngayo posting no is khasi his district ngajia fight ik tegi snam ngajia fight ngajia lebe bangan ia dawai na mangam ko bangan shania bangan dipan ni kidawai jing jongalan ter kantai snam ngaladi dekat ngaya le attack ngala ia dawai pedang lai sautio anxiety attack skill awan ngamla shan ngapai yang bech kidawai na mangam don boshop ngan dawai dia mas nyok a transfer ngapai shini ajakat pra ngi join October shitrik October take shini ajakat pra mas nuan shini itaiwi perlok jongar bangi don lang station mong kurwan U Blei Uba ki perlok ki babaw tu ka jing em ngashu ai ngo yo yong daya phe de ban i no ki dawai mlong daya pin shania be ki dawai len ter jing em jong phe ngo nga kadei masin poi shani tang hapade ki ma Lait te yo ni shibnai masin jain shani long kum no ri ol phla ni la yo li pha shi em dei shu shaba kurat pe dang hatsa tengah sedang bangan i taro ngam tip reng men tangan i be ngang ngam konsol i doktor la jong ngam konsol i no ngon i be ka bola jong ko banga ju persang brobo tengah i anda pedang Lait yo bang kham di shu ki dawai anxiety attacks kilawan ngam ju othya shu yo thya yo de mi ngam yo thya mesngi ngam yo thya reng ngon yele be reng pedang jing le ngon yele da ka do ya ka do reng ngam la ka jing thrang pala ngan i dawai nga pha shu Blei anala pai shu Blei ngawa khmat jong Blei ngawat arte yo hadung anda yo ka jing khia apreng jing kordet adla e kidawai ka jing kordet ka bishir khai ka jing shitom ngam no ngam yo thya yo dem ngalastang saban shim shuti ngashong hayeru kamdei mana ka jing shitom bad e met ki body organs ndai lapan kordet shisha ngashong hayeng la stap tang ka ja jing thya ngala shidwai be mesngiru dia pedang arte yo Blei Usgoi ka sur jonga wal ngalong ka dong pom dang i peladi ka jing em jonga ka feelon mangam judon show ki emotions ka jing sngo
Halong donon mau. Just ngau show kiki na lo kon halong hakpop. Na lo control kiki na wai kiji mo just berkat jonga. Kata-kata yo. Ngau lo dong play pas ngau lo dia ngap rong han. Jilong pop. Mari ke jong order ke bakrau kata-kata yo ke bar. Bat ke jingshitom. Bat kata ke pop ke ngersu order sha. Haba haduh ta ka miet ngam la shom dan jing mentoi sho ke yang ke jing em. Jing so ba ke jing tala kim tan do sho yang a. Wat kiba hiang samro. Ayo thia ki ka do beji ke jingrwai ngam tem ayo thia ma ta shkan tar kan ta. Ngau atrai demi bet ben pen em yang a. Pen khai ke jingpang jong a. Khamtam e kam sim jong ha. Ngam trele shoy ki pam baroh khoi ki so ba. Ay duai di kenta be man gamir man sengiru. Tidak ada kem step. Ngam tip ngayo thia katno kenta.ได้เข็มสเต็ปกับวันกับจิงปังอัดพัดเปลวชุบไปจิงด้วยจังอะเราต้องกันลงปุ๊บนับกับไปเดินก็วันนี้ก็เป็นเอ็มวันนี้ก็เป็นจ่าเนาะแบบพี่ว่าเนี่ยง่ะพี่ว่าเนี่ยง่ะแล้วก็ดอดโน้ตเพราะงั้นสงอยพี่แต่งั้นปลายพี่นี่ก็จิงลองเปล่างั้นไอ้พี่ก็ดอดโน้ตก็ไปทำไมบัดโดดนั่งตาง่ายก็จิงเป็นเขียในกำลองกำปัดลองคอมพลีทกำปัดลองปุระสุกี้ไฟตันกระสุนทั่วหมดบัดทมูมันบัดไปอย่างกับเสียมจงน้องปอบเร็วเลยเสียนล้อปลายอยู่ล้อปลายแต่หาดู January February จงอาจารย์ขัดขันได้อาศัยอยู่กับ complete healing ดอนคือจิงสุกกำเสียมกำลังอาพิซาโชดอยู่ที่อาสุอยู่ที่อาเดมแต่ว่าจิงอาจิงพิซาก็จิงแบบอยู่ที่อาก็ได้กับปอบกับมันเป็นสุกอยู่บริแต่ไม่เป็นตาก็จิงสุกก็เป็นจะน่าอยู่ละไองั้นเราทุบเรามาไปกี่ปอบกี่จังอาบเราคอยไปกี่ตะไว้งาคำดีชัวเราเป็นเขียจะได้ยังไงก็ตะกับใบกรีนกับมันจุดดีตะไว้กุลมาวันก็จิงทักเลียกับอีกสาวสันกันนางกันดีก็ประสตมอลอะไรสินชิตยก็ดังดีเรื่องไอ้งูอยู่เบลก็จิงก็จงอุ้ยงาไปกี่ตะกี้ body organs ก็จงก็ตัดสเนมกันดีตะไว้คำต้นก็จิงจดคันเดียดรู้คำต้นนี่กี่วิก็จิงสปังกี่เป็นขตาในขตาชุดดับตะกระจายอยู่ตรายคดีก็ลองจิงพลาฉันเสียมยังไงประเด็นกำปัดยังไงก็เปรี้ยวก็ลองปอบก็มาคราวแต่กันลองกระจายมันเสียมยันนัวบ่อมตอนนี้ก็บ่มละเขาเบลเขาเปรี้ยวกำลังกับบละได้เขาเบลลองกับบละบ่อมตอนก็ปอบก็มาคราวก็ได้กันนัวก็บุตรายจิสุน้ำลาบัดใส่ในกระสนามก็จงมันเป็นเอ็มปัดบางทีก็ตาก็จะใช้ยับก็จงเราก็เด้งพนาเก็บปันบ่ายกี่ปอบก็จงอีแบบมันเท้าทำไมงี้เป็นละมันเยอะๆยิ่งสุกเบียงบัดโอบัดมีละเอ็มก็จิเอ็มบัดโองี้ก็จิสุกกับปะเทยกับละบันไอกับบางละเบก็จิสุกปะเทยในกำจีอ๋อที่อ่ะเดมอะไรมันตาปะเนี่ยก็จิสุสีจิกุสไลจิงตันจ่อจงก็จิเอ็มกับมาแต่ก็จิสุกจิเตียนกับปะเทยกับละบันไอตั้งตรายจิสุก็นี่เราก็จิพลาก็จงอ่ะU Blei nanti ke baroh jong. Amen. Ju bên trong đó ya là cái jing em ha jing kom bor per thei but bon Henry da jing Jisu U
jingsngewnguh